Shi sngi shuwa ba ka seng Voice of the People Party kan pynlong ïa ka jingïakhih halor ka jingkiew dor ka marbam ka mardih, na ka liang u Sangot u Pyrta u la ïaid kylleng kylleng ki jaka jong ka nongbah Shillong ban twad jingmut haduh katno kane ka jingkiew dor bad kaei ka daw kaba la wanrah ïa kane ka jingkiew dor, khamtam eh ha ki marbam mardih. Ha kane ka jingleit jurip la sngewthuh ba ki mar kiba kham kiew dor eh ki dei u phan, piat bad ka jingkiew dor ka long palat marshiteng na ka dor kaba don katto katne bnai mynshuwa. Bad kiba bun kiba la ïoh ban ïakren khamtam eh ki longkmie ki la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur. Bad bun ki la pynpaw ba ki la shu thied la ka thied da ka jingbym banse eh. Don kiba ju ong ha jaka ban thied 2 kilo la ban thied noh tang 1 kilo. Bad don ruh kiba la ud bad kiba la ong ba ka dei ka kamram jong ka sorkar ka ban peit ïa kane ka jingeh namar ka jingkiew dor jong ki marbam mardih khamtam eh ki jhur ki jhep. Kaba ktah shibun eh ïa ki longkmie kiba duk kiba suk, ki ïing ki sem, ki rangli ki juki, kiba bun ki kmie ki hap ban shaniah lyngba jong ki jhur ban pynkdang ïa ki khun ki jong ki. Ai, ai. Mynta ka mar rep na shane dei. Kum tyrso, kum kine kiei kiei, namar ba kim long por ba thung ong. Kum mih bha re, u sakla re. Katba kine ba dei, kum tip na ka daw aïu. Kum tip ba kine ki kiew dor na ka daw aïu pat. Kum u phan u piat. Oh, u phan u piat mynshuwa lei te. Dang une u snem, shuwa u snem thymmai ruh dang ïoh 23, 20, 25. Mynta 70, 80. Te na kaei ka daw ka ym tip. Mo? Ba u kiew dor. Kumno ka ktah ïa phi? Ka ktah te namar balei jaka ba ngin thied ruh, ngin thied shuh ka bylla ka sngi ruh ym dei. Bylla ka sngi ruh ka hiar han. Te ka sorkar ka dei ban peit ïa ngi kum ka kmie. Kum ka kmie te ka dei ban peit. Balei ka kiew haduh kane. Te ngi ngin ïap ne ngin im ki nongkylla sngi. La kumno kumno ka hap ban pynhiar kein khyndiat khyndiat. Kam dei ban shu pynkiew palat kumne. Ban da kiew palat kumne te kaba ngin ïa bam ruh la duh. Kaba ngin ïa shet piat uwei ar tylli la shet noh tang iwei tang shiteng. Long noh mynta. La hap byrti noh te namar ba la kiew palat. La ruh bym don mo. Ym dei ban thied bym don te. Ta ong ha jaka thied 5 kilo la thied noh 1 kilo, 2 kilo. Than. Mynta mynshuwa ne nang ïoh 20. Mynta 40, 50 te. Mynta ra. So, 10, 10, mynta 30, 40. Ngi shu ong ban se da na te la dei ban thied, shuh shuh, han shuh namar ba la palat. Ong ngi sorkar te shano ke haba. Ki dei ïa leh ma phi. Ïa wan leh ma phi kumne te ong beit phi da ka ki ong ki nongïoh ki shu jynjar ba la kiew eh ka dor. Ki shano li wat sorkar mo. Ïa wan kumne te. Ong ba ki nongïoh ki nonghat eh ki ba. Jynjar ba areh ka mar ka marta. Te mynta ki ïoh suru ong 70 kilo. Jaka ban thied 2 kilo ngi hap thied 1 kilo. Ta ra hap la kiew dor sa kamai kajih ruh bym don nalor ba. Kane ka Bihar alu te. La shu thied sha tang ba na don kam eh ha ïing. Kane 40. 50. Patei tan. 55. La koi. Don kan ka por 25, 30, mynta 60, 70 kilo. Han u piat la rem han la. Mara bo 30, 40. Han 20 kilo, mynta 40, 50, 60. Ani la rem pala. Ta phi ang shini ma. Ta. La rem lut mynta ka than ka piat ruh la kiew dor lut. Barabor u than 20 kilo mynta 40, 50, than Khasi 60 kilo. U piat ruh 70 te ma ngi jynjar em ba duna ka jingïoh. Na dong sha dong hi kiew dor beit. Ta ke ngi pat ngi ka sorkar ba kan peit dem ke. Pyrkhat lang ba duna ka jingïoh jynjar. Hapdeng jong ka jinghiar ka ïoh ka kot bad ka jinghiran jong ki paidbah, ka long kaba donkam ïa ka sorkar ba kan wad ïa ki daw balei ba ki dor jong ki mar ki mata, khamtam eh ki mar bam mar dih ki kiew haduh katne katne. Lane kiwei pat ki bor, ym tang ka sorkar kiba lah ban weng ïa kane ka jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh.